nga ai khu blei phi baro ki bapet ye gani ka video ha gani ka por mentang sngi ngan pen i phi ha gani ka video kumnu ngi thung eu so strawberry hang ne po farm jungi ngan pen i phi na do bastang te karukom rep yo new so strawberry kadon bun chat bham ki brio ha ki jaka ba pher ki pron kam te ki rukom rep ba pher ki don ki ba rep yo new so strawberry hapo poly house ki don ki ba rep haki hydroponic system ki penon kam tang daka baki sa ai daka sbo ban ai jing bam te don ru ki barep haki ni ki vertical farming system bangi khot ki bathung penyang kamut mala kum tu sejrong step by step khnang bakin yo ban penon kam bhai ka jaka ki bahasor ki le bhai ke ni ru kam nang ta ki don ru ki bathung haki khra nang ta ki ni ki hill system hakini ko video nganom la ban batai ban pen i lot ye phi kini ko kom rap ba pher hakiri jong ka perthai ba pher nganom la ban batai lot hakini ko video heringan pen i bek tang ye ko kom rap bangi bot hang ne ngi bot ye kini ka hill system ka bangi thung haki bun bat ngin pen i kani ti phila ban pet ye kini ko video hado ban dakut ba pin tip kumno ngi thung yo so strawberry ka banong kong e ka de ka khndo kani ka khndo ka de ban long ka ba pro kabangi khot ka sandy loam soil pej hang ni phila bani i kini ka video ka tu ka do bertha ka bit nak kum to kambha re ba phin thung so strawberry te nang ta ka jingjo kabangi khot ka ph sun hadu ru sun ka bha ba phin thung yo so strawberry te phi hap ban lor pen jam mi kini ka khando hadin ka ta sa shna kini ka bun bat sas dang ban ti thlio hang ni ngi buat igni ka hill system phila ban yu i kar kum ti thleu ngi ti artli ki thleu nang ta ngi ti sakawai hap pedang ngi sabut biang artli ki thleu bar kum ta ter te ka jingjingai na wei jing thung ngi bo laipo centimeter ka bamut kumba siteng phut ai te kar kum snai gini ki bun ka pengkyang jungka ka jingyar phide ban bo kap ban kot ka ti ba phin khet so amde ban ai ka bayar than mar phin sa jinjar ha ka porba khet so te ka jingjrong jong ka bun phila ban ai kat kum ka jingdon kam jong phi la ne ka jingdon jong ka jaka jong phi lei te ka sbo ka bha ban pendon kam nam ta u so strawberry ka long ka ej masi la ne ka sbo masi pendon kam da ka sbo masi ka bla i bha omde ka tu ka sbo masi ka brang thamai la ne ka ba dang im gum to kani ka sbo masi ka jing tengen jong ka khamne na ta ka daw ka bha ba phin thung so strawberry hadin ba phila de ban ice bo phila ban sedang ban thung no new so strawberry uniu so strawberry ha ba phi thung phim dei ban tap jeliu palat yo new tan rai la phi tap jeliu palat yo new do not la ni kini ki crown bangi ong un sayo jing pang bar un saput no un sayap no te phi hab ban bu kat ban biang kat kani ka dur bangala pen i phi hang ne pet bha ha kani ka level phi de ban bu khnang ba u jing thung jong phi un long uba shat ba khlang mentapat saka u strawberry u de jing thung u bom don ni ki thiet ba la ni ki thiet ki bangam jeliu sapok hari ki thiet jong strawberry ki long ki balangkot bat ki basong tang hajrong nakata ka daw don kam manai borbon na ka por sa por ba un later khong nakata ka daw da pi ai dala de da pi ai da ka ti ban ra borti ko mangile man shwa ka long ka ba e ba phin ai kat ni jing bon jong so strawberry nakata ka daw ngi hang ni pandai do drip phila ban yu i ba kini ki ki jaw drop kum ni bat ka pen sngam mi kini ka bun ba ro ka we ka suk bahala ringi penon kam do drip na marah ganu por bangi kwa banai ni shu on betang do shabi sikanta kum tu ngi e bat ka bun ba ro ka we kala sngam tengi la ban off kum ni ngi la ban on man ka sngi kat kum ka jing don kam hera ringi ai ka kti ta kamut ringin ai man ka sngi ka por jingi ba ro la lut tang ka ba ai te hadian pat ba phila dep ban pendat yo new dream ni hap pat ban ai sa kanika mulching ka bangi khot hang ni ngi penon kam da ka plastic hanri mulching phila ban penon kam da ki sla la ne da ki skum hanri ka long ka ba e bhai ngi ban yo skum hang ne na ta ka daw pen kam da kanika plastic ka ba yong ya kanika mulching ni la ban bu shwa bangin thung ya u tan rai ru hanri ngi hang ne ha ka por bangi thung ni klampat yo ban thiet ya kanika plastic mulching na kata ka daw ni ai menta on dangi la dep ban thung ha ka barep yo so strawberry ka jing ai mulching ka long ka badon kam hadu kata
namar bau new so strawberry on daw la so la daw kundu direct haga kendo un sa yo ki jingpang ki babun jaj ba un saput na kata daw ban ai mulching kalong badon kam ha on daw la so kum tu un sa kendu akini ki plastik lani lar phibu do skum ro un sa kendu haga skum unom dei direct apo ka kendo kini ki so kinong ki bakhoj bat kin laj na ki jingpang ki babun jaj ba hoj ka mulching ka ai ro ki jing mentoi ki babun ba ka penne e ka jing sngam ka kendo nang ta philaj ro ban phut nyut lani phut kan bat ki nyut ro kim la ban mi ka don sibun ba ki jing yo nong la phi panon kam mi ka mulching pej mentah ka ni ka video phila ban yo i kumnu kini ki so jong u so strawberry ki no ren jup kumni sharum lada kani ka mulching kam don kini ki so baro kin sa kendu kani kendo bat kini ki fungus ki jingpang kin sa yo ba kin sa put no rei pej mentah phila ban i baro ngi labu mulching kini ki so ki ne hajrong bat ngi khetru ka jing khoj ka don ngi la ban bu direct ki box ban di bat phila ban khet ban bam direct kumni ro umdan jing jabo umdan ai namar ba ulong ba khoj ba kata ka daw lada phikwa ban thung yo so strawberry phide ban pen khre lepa bat ka mulching klam don mulching nai thung yo so strawberry namar ondala so pin mat chibon ba ka jing du nong te lada phim yo da ka plastic ru pendon kam do skum ru lei kapor ka ba piang ba ba phin thung yo so strawberry ka dei ho banai ba shi pho ta di banai october phim dei ban thung slam me ka ta lada phi thung ho banai ba khat wei phila slam palat namar kat ban kut kani ka ayom so kala poino so ka ayom slap te pin sadu nong namar da yo slap uso strawberry un saput un sayo jingpang kata ka daw da kumnu nuru banai ba shpho phide ban thung yo so strawberry knang pe phin yo khet yo so ba kham bha ba pin kham yo nong shibon hadien ba kini ki tanrai ki ba phi thung ki la im phila ban khle e kani ka sbo organic ka npk hakini ki tangki bat sa ai lang bakini ki drip bakan tuoj rangkat bat ka sakini ki tanrai baro knang bakini ki tanrai kin yo e ka jing bam ban pen klan bakin he bat bakin klan ban sei so pej hang ni phila ban yo i ni thung ho banai ba shi pho tang ho banai ba khat ar ni la sedang ban yo khet kini ki so man sedang ban yo bam tenadu banai ba nangkong ni la sedang ban yo khet kini ki so shibon ba ban pha sayo ban ra ban di sayo bat ni dang yo bha ka dor ka bapiang te ngam tiap ki jaka jung phi chai di kat no shi kilo yo so strawberry ringi ni ngi sat bu akini ki song plastik ki ba ars pa san program gitu ni sat di si spa tingka kemut upoi dor kumba saus pa ai shi kilo so da phi yo ki banai ba nang kong gum to te suki dala de ki banai slap kum to pat ka dor ka sedang ban hiar hadu ki banai april kum turu phinang yo be ban khet yo ne u so strawberry te ki don pat ki jingpang kat tu kat ne ki ba la ban penyap u tanrai baro away la dengim pikir ba ban ya dai tu ki jingpang phila ban pedam mi ni ki tanrai ha ka dawai trai khodarma 10 gram ha ka silitar ka phila ban pedam shwa ba phin thung khnang ba kin ya da na ki ni ki jingpang ki ba ta e ki thiet bat ki ba penyap yo u tanrai te ya ka ni ka video la shna karpang kham tam nam ta jong phi ki ba la karpat ki ba pha ban pen i kumnu ban thung yo so strawberry ban pen i ban hi kai lang phi don na pleng jo phi ki ba comment ki ba pha ban pen i te la shna ki ni video te ha ka ni video tangkat ne te ngin sai shem par ki video ban sawan ngin sanang pen i ki kom rap ba pher ban ajing men toy lang ki nong rap paro te khublei shibon ublem kor khu ya phi Bang em Grace